Shubor nakaslem jong unong san Hima. P.K@28 production kai kuplay pi baro pi torolok ti basngau Pynlong banchat. Lengba kani ko kubor ni kuba ban kentip yo pi bahkan sadon ka fast dancing online competition kaban sa Pynlong nado ka khala jrik jong bunai bokendai arjar arhawai tarik bakado ban priang ya video kalong haga khat arjrik bunai besipeu arjar arhawai ya kinong job on penbena haga khasan tarik jobna besipeu arjar arhawai haga P.K@28 production ki kendom kilong kune ya ki point jong kinong chat on khay na ki view ki like na ki comment lecha ban chat tang ma way leni angon inong ye chimbenta kila ban chat tang si sin chat bat kasur ban chat ka dei ban long 9 minute chijrong isur ban chat hakani ka Jingïakob ki dei ban long ki sur khasi bat changtia inong job hakani ka Jingïakob in sio la ban haka music video lani ka film thmai ka ban sa permission da ka P.K@28 production ki price ki long kumne ka first prize ka long chi 1000 tengka bat ka certificate ka second prize ka long 1000 tengka bat ka certificate ka third prize ka long 8000 sanpa tengka bat ka certificate di consolation prize pat ki long kumne ka banong kong sanpa tengka bat ka certificate ka baar sanpa tengka bat ka certificate ka balai sanpa tengka bat ka certificate ka basaw sanpa tengka bat ka certificate ya kijing tip bati kena pila bang kuhong yang kini kilembar menokong nyau not san riu kendai pra not kendai baar pra nyau pra nyau lai san lani pila ro bang kai na ko jong kan description jong ka channel P.K@28 production ya ki price on like I hayeng jong kilong job da ka P.K@28 production. Subay subon.